ki kubor nakaslem jong unong san hima. Kuble phi baro ki pajba ki baju kersan ya ka channel ka jongi unong sain hima. Tekat nong idap dak jing sukumen habang adon menta hangne bat ki arngut kinong yalam. Jong ka jela ka jongi bat ibadairu inong yalam hangne po Jaintia Hills Autonomous District Council. Bat menta idon bat nga hangne Jaintia Hills Autonomous District Council. Dan menta bat i bat Tambor Siwat. Kuble sibun ba ekapor jongpi. Ibat Tambor Siwat idai i CEM Chief Executive Member jongka Jaintia Hills Autonomous District Council. Bat kumjurung idon lahang ne bat i Deputy CM iba Laski Rembai. Tekejing wani kenduk ke jonga yakine ki arngut kinong yalam jongka jaj banriu ke jongi. Kadai nomor ba ka jelak jongi kan saken jo syaka jingdap sanpus sendam. Haka arpuai terik mentau benai Januari arjar puar hadin bangile klatno naka jela asam. Ban mentang ilakan jo syaka sanpus sendam. Bat ngikwa banikran berkini arngut kinong yalam. Kai ke jing i jong i bat ngikwa ban tipru laka District Council. Kadan em ke jing rakhe ya ke jing dap sanpus sendam. Bat ngikwa ban tipru ya ke jing enti. Jongka District Council bat kai ke jitmu ke jongki bakin yalam ya ka District Council nomor ka District Council kedai ke ba pendek pensa ya ka riti dustur ya ka kendau ka siap. Te kuble sibun nya pi berarngut tingin pelut ya ka puar bat pi. Te mentang inyo banekran kerpang bat kini arngut kata i CM bat i Deputy CM. Ta kuble sibun ya iba naka naksanyima ni pa ko jing sngeu komen na ko jing wan jong pi na ko banta ban sim ya ke interview. Hoi chi sang ikum ko District Council ni don ke jing sngeu komen ba ni don ke jing sngeu tenat na ko banta ko state government ko jong hi ya ke jing dap san peus nem ko jong ka. Hoi sangi kum ka cibenta na ka District Council ki ba hap hapo ka jing page bat ka jing kmi jong ka state government ni don bentalang ha ka jing rekhi lani ha ka jing le pendon buram tengir na ka liang ka state committee ngala asim ya ka jing ya pembej bangin le ka ka balong kum ka benta ka ban pen i ya kadak kum ka jing rekhi lani ka ban pen an sa jing ken mau haka District Council kejongi kum kata kadak kejeng ken mau buram ya ka jing dap san peus nem jong ka state kejong ni. Ti ko banekran rubat pi ngin phaidin biang. Ti pi kan mau house nem kat no ba lap pen khai ya ka District Council hak por pengidang don hak jela asam. Ti nadu stem kat no ngila pen khai ya ka District Council but nadu meno la pihak no ya ka United Kasi and Jaintia Hills Autonomous District Council. Ya ka District Council mencuang idon hapo United Kasi and Jaintia Hill Autonomous Council hak tu por. Henry House nem ciajar khandais pa 67 ribunyau la pen khai ya ka district jongi hang ne hapo Jaintia. Ti ngatrai na kata ha snem bangi yo ya ka District Council ke Popuran do snem ciajar khandais pa ribunyau. Ti hadin bang ilayo ya ka jela hadin bapilayo ya ka District Council la ka jong pikan mau u chief executive penungkong jong pi hangna. Kat kum ki record ki bangi yo i haka council ke jongi u CM u banungkong haka ne ka council ude u ma Edwinson bare. Tingi ko ban ya kran berpikir dia nomor bahadin bala yo ya ka Autonomous District Council. Kai ke jing i jing pi ka don em ke jing roy haka hakichnong ki tau tam lay ba pi yo kerpang lai pangut ki MDC. Hamadin bala pihak no ya ka United Kasi and Jaintia Hills Autonomous District Council. Haka hadin usnem sijar kandas pa an ripunyau kajing don jong ki member hang ni hapo District Council kajing sya kimpat don lai pengut ki EM hak to por ki kindon tang sangut te ki member ki don lai pengut te nakapor syakapor kidang penhe lan kidang penyar ya ka jinglong ki executive member haduk ka aku belum mentah duk kadwe ngut plus batu CM cipeungut ki executive member batu CM barok ngidon ci kadwe ngut te kadon hi karoy kapar ladang ipej ha kajin yade bat ki sencar ki kadar
hapok ke council kumba pitip hi ke district council jongi ke de ke wei ke ba pej ia ki judge benriu ritpaj lani ia ki ta ki tribal ki briu ki balong ki judge briu khasi penar mo te kadai ke council hi ke babat haya ke jinglong jong ya ke jinglong try halor ke khendeu ke siam bat penyo ia ki kot ki sela kumkilan holding ki pata kumta ter te ke bapai ro ya ke jinglong ke jingman jong ki wa ki ya ke jing khoj ki ba don kam hapo ke ne ka chedil area ke jongi hapo ke ne ka district council ke jongi te sho ngi don hi kita ki scheme ke bangi YouTube kum ke MDC scheme ke bangi kum ke MDC ngi sait yo ban ai ya ki umbam ki umdi ngi ai ya ki surok po sinong ngi ai ki yeng school ngi ai ki community hall kumta ter ki bun ki jing mentoy ki sinong reni ki pajba ki yo na ki council te hakjing i ki nga ki bun ki skim kumenta ile lada ya pej na ki por ki ba manswa bat hakani ki por ki ba menta ka district council ka kham yo bun ki skim hakjing ya de ki skim ki bangi yo na ki central skim kum na ka central assistant grant bat na kani ka 15 finance commission de ki kror ni yo te habangi yo ikini ki skim hangni ngi don arp kundai ngut ke MDC ngi ya dibat markat jo baro arp kundai te baro kini ki skim ngi wan ra syapo ki konstruksi ki jongi tana kini ki skim ngi yo ya kita ki surok ngi yo ki madan bol ngi yo ki yung community hall ngi yo ki yung school ngi yo ki umbam ki umdi kumtang ter te ki pajba ki sngiu tenat bat ki sngiu komen longba ki MDC ngi la ban wan ra ya kata ka jing mentoy jong ki pajba jongi kadon hi ki jing mentoy na ki council Ia mentangin poin asai ba laski rembai i deputy CM ngi kwa bani kran bat pi menta namar ngi layo jing penchai na i CM ba ka don ka jing roi tikendiat showan batai biang pikan mau ba nak ai gadau ba ki piano ia ka United Kasidentia atau most council hatu ka por bat pi no la ka jong ka dis council ko boleh ba semle hakato ko por cijar khandais pa sanpau ar ngi yang yo ya ka United Kasidentia Hills mo hakato ko por tenado usnem cijar khandais pa ndri pheu pat ngi yo la ka jong hang ne po Jantia Hills hoi ngim ya per kumba ong gak ten mo khasi upnar boy war ngilong gajo tang ba kat kum ka senchar ka khadar hapo khasi bat Jantia kalong slightly different kalong kaya per malum mala khandit te kajing mentoy menta ka bang yo ya ga district council hang ne hapo Jantia Hills kalong shibon ba kajing mentoy bat ka kidau te kam dalong gadau ka ba da yuthan ya ka senchar ka khadar handai kalong kum ka jo hi ngiya ya do menta da ka edi role ka ba na do dang ka por asam ta ka to hingi penyai baro ki lightly ki district council Garo Hill Khasi Hill bat Jantia Hills te ka menta hi teman ka kalong ka babha hi bangi yo la ka jong ka district council khnang ba ki bo ki briu jongi ki badon la ka jong ka thain la ka jong ke area menta kiliyo sibon ki jing mentoy bat karukom sinchar khadaro mana hangte hapo Khasi Hills ki penyai daus em da hangni hapo Jantia Hills pat ngi penyai ya ki kendau ciep da ki daloi da ki bisnong ki baper te hapo si council Jantia Hills hangni ya ka rukom sinchar ka khadar ka kam ya per khendet ko mau mane namar hangni ngi ai ki documents habai dai bat kine ki land holding certificate ki pata ki boniat ngi ai nang ni na po district council na do ki por menchwa bada stang phia ya ka district council Jantia Hills sang ne te kita hi ki dai gi dau bat ki jing mentoy jong ka district council bangi yo la ka jong ne tinamar bangi ko bani kran kerpang halo ka jing dap san pusnem ka jala te hang ne ro ngi baro ngi sokmen ya dap san pusnem tingi ko bani kran kendian rajia bangi myo jala la jong hatu ko por bak bak lada ki ru rang bak ki mekhi to ko por ke ki jing i jung pi hatu ngi dang roi kum ne ngi dang sa den halangi hap po ka jala asam kata te ka jing sisa hi ladaga jia bangim yo ya ka jing lailoi mo ka la ka jong ka state ha ga ne ka thain jongi te ki briu jongi ngi latib lupa ba ki khasi pana jongi ki dai ki briu barit pai
ti lengi la sha telep ke na ki jai briu ki ba pher mo hapo ka ni ka thain jongi tengi don bok ngi yo la ka state la jong bat ngi do yo ro ya ka district council la ka jong mo te lang ba ka ni hi ke ka district council jongi ka pen scam ya ka culture ka pen scam ya ka jai briu jongi ki ba don cha ka ni ka thain ka si panat jongi te ngi phai khnet nomor ba ngi rakhe byang ye kene ka jingdap san phusnam te ngi phai khnet ha upur usam barok ki ong ba kwat kisang balang ro ki ong ba ladang phim ai yo upur usam ngi nom kwa ban rakhe pisngi ko no pi pinyaj bet jing rakhe jong pi ne ke e jing i jong pi ladang ngi myo upur usam bo byang shwa ban dap san phusnam ya kata te ngamla ong tang bangi na kalian ka district council hi lang ba CM mo ba long leader jongi ngile pen bej bangi ni rakhe lang hi bat ka state government ya ka nega jingdap san pheus nem jong ka state government jongi te ya kata pat ya ka jing ya khi mo na ki seng balang gi ba pher ngamong ba ni kamlong ko ba yu tang ba na kalian jong i hi district council ngitip lut ya ka e ka daw ba ka bagi seng balang gi khi mo na ka daw ba ki pot ki sam cha ka ni ka thain jongi ka khamtam cha ka block 1 menta kidang don ha ka jing haka umdum mo patip ba ka state government kala ya pen bej bat ka state government jong ka asam ne padep tang bangi na kalian jongi hi ki ai ki bangi le menta ngile hi lang ba district council lang bla hi lang ba ki record ki bodon hapo district council ngitip ba sibon ki jaka ki puta jongi chakate ka thain ki dang don hapo ka kamut ka jing yakhi menta na ka daw ba ka asam kala atur kala tiaya ka ne ka thau jongi chakane ka thain jongi te ngina kaliang jongi hi te ngini ra khebe ya kan ga jingdap san pheus nam jong ga state government ngina kaliang jongi ngimda ong ya kata tang ba ngina kaliang ga district council ngile kat bala lang ba ga jingelam jong CM ngila pen biang ya ki dokumen se ki kot kisla ban submit cha ga state government habai dei bat kita ki pot ki sam jongi ki bedon hapo ga jingia huri hura bat ka sarkar asam timantangin phai byang sa i CM jongi ba thombor te ko ba kan khindiat namar ba hakane ke jing rakhe ke jongi san phusnam baro ki pajba ki kwa ba ngidem berbej choi put usam tin nak len jong pi ang dut em ba kumba ka sarkar jalla ba ka sarkar asam klip pen bej menta pi kwa em ba shaban rakhe dap san phusnam nginyo yo put usam ba byang haka jing sisya te kata ka de ke badan kam ban rakhi ya ka jing dap san phusnam nglaban ong ba ngide ban sngyo tenat ani de ban kemen ladang kebala ban le ban yo be ya uput usam ubati kenake hande kumbalong hi menta ngalong daud na kaliang jonga tim dang la ni em ban ya pembej hapo kani ka art hoitrik ya uput usam kani kalong artetin la ban la le ne la ban nam la ro hande wala da kataro le i na kaliang government kala ya lenti len la don ke jing ya pembej la don ke jing ya keren hap deng kini arngut ki chief minister jong ke makhalia bat ke asam na ke benta uput usam bat hak ju ko poro na ke liang jongi ki council ro ngala sim khia bahaya kane ya ki ke ba state government kalapan nangi ke council khamtam ya ki dokumen ni ki proof ki ban pensisya ba kisnong ki bahap hak itu ki jaka ki baya khajia leni ki jaka ki long disputed ti ki panangi ken ya ke jeng long trial leni ya ke jeng sisa baro la ki tu ki sinong ki deine em ki sinong ki bahap hapo ka jante hills leni ki bahap hapo ke jeng pej jong ka district council ti ya kita baro na ke liang jongi ngila penbiang ngila submit sa state government na ka benta ban pen i ya ke jeng sisa ba ki tu ki sinong ki ban saya penbej leni ki ban saya keren ti ngila aya ke jing dan kam kat kum ke jing pan naga government pi yatho yangi kum ki ki dokumen ke ba pansisha ba pi de kita kisnong ha me khalia ki ha ba dis council kum ki dokumen shu yatho ngi kendian ki dokumen ki ba ngila ban ai sa state government ha lor ki tu kisnong ki ba pansisha ba ki dang ha ba po ke jing pe jong ka council ki long kum ki land holding certificate ki pata ki bunyat list nang ta ki sanat ki bangi ai ya o rangwa sinong nang ta ki sinong ki bahap hapo ke jing pej jong ki ilaka ki badai hapo ka Jante Hills nang ta ngidon ki primary school ki bala bu daka district council
bat nang ta ki don ki jaka ki ba ka district council ka thungding kse thungding sal long kum ta ter kum yu kita ki documents ki mi don hangi ki ba ngla da register bat ki ba ngila ban prinsisa ba kini ki de ki snong leni ki ba hap hapo ka jing page jong ka district council khamtam kum ki jing thung nong hikai ya ki briuk padon ha ka to snong ki join ha ka ne ki school ki ba la thung council kum kita ki bara ngila submit cha ka state government ban prinsisa ba kidang hap hapo ka jing page jong ka council ngin poi biang chakne ka jingra khe jongi kedap san thosnam te pi ku museum ke jing i jong pi la hang ne hajan te hills ne hapo ka jala jongi pi im ka jing karoi ka par ha ko sorok inang don kisnong bampat poi sorok ki laj ki ke jing i jong pi ku museum kam tam karpang ne hajan te hills atmos council ban ong ye ki surok kilenti ki sengking ti kila poilut kamtam hakane ki khatsan ne arphusnem ki bala lein nye isya ya kata ka roy ka par kamtam haki sinong nong kendong ki ba ngilayo ya ki surok longba na ka state government lene longba ki scheme na ka central government ki babun ki sinong ki barit ro ngilai be ki la don ki surok to ya kata ka ba ong bag surok ki babahan ki basniu nang ngimpat ya kren ya kata handai ki babun ki sinong hapo kani ka district jongi barar east and west jantil ki babun hi ki la yo be yo surok handai yo la sedang don hi ki scheme le ni ki surok ki baga state government kala pentre te yo la se ki badang sateng ki don hi kum kita ro katto kat ne teliki surok ki bampat lai kali le ne ban wan kali ha to sinong handai kat kum ki jing i jongat ki babun ki sinong te hapo kani ki district jongi te ki la yo surok lot ta Tik nalog tu ki jaka ki ba yak jur ba ki ki hane po district council jupi pi kat kumbalong himta ki don ki sinong ki ba ka sarkar Assam ka kelim ya ki tu ki sinong suangan new wetang ki sinong ki ba don hapo ka ki ba hap hapo ka ni ka block 1 ni hapo ki area ki ba de pe ka district council kumka kan ke Mukoiram kertiang San Pau nang ta wat ke Khanduli ro siteng ke Khanduli menta ka sarkar Assam ke Kwaban encourage handai ya kata pat teng hadu menta ngimcha bat ngim ngeji ro bakan long kupta nang ta singni kithan apsiar moluber khat kasla barak kitu sinong ki badang hap hapo ke jing pe ke jongi henry sibun ki bang ya ibam ta ba ka sarkar Assam kala wan ra ya kita ki development le ni ki scheme ki jongka ban ra surok le ne ban sna ki school le ne ban sna kita ki university kum ta ter henry ki to baro ki de ki jaka kat kum ki record kat kum ki proof ki badon bat ngi council ki dang hap hapo ka jing pe jongka council te sakawe nga kwa ban tu epi namar ba kadon kawe ka ilaka ka ba mensua kata ka bagi khot ka ilaka labang nang pulut kabadon uwe udaloi buat ubadai page na kanika ubadai ban thung da kanika district council jongi handai kata ka ilaka menta kalaja handai ki briu na ka to sinong menta kilawan mi cha ka district council jongi bat ki kwa bat kila submit ro da ka jingtho cha ka council ba kikwa ban wan pai biang kim kwa ban le cha sam mara kita kisnong ki don kumba lai pun lai pun yotli kisnong hapo to ki elaka labang nang pulut rebara kita kisnong kla san lang pat kala panro pat kala karpat ro ya ka council bakan penim biang ya to ki elaka bat ban thung biang ya udoloi bat ban aisanat lut ya bara kita kisnong penar la ban kisnong penar kibadon ha to ki elaka bikin wan pai biang lani bangkin penim biang ya ketuka ilaka tena kaliang kejongi naka stip committee ro ngala ekren ya kata bat ngila kwa ban le ya kata Henry ban ngatrai piti ban ong ban le ya upur usam ban pembe ya kajing ya be jong upur usam ta kadai ka subject jong ya ketuka ilaka ka bangila do na ya kata ngala de pembe ya po isir
Tina ke daw man shwa kilet no sha asam balik ki wan phai biang mata pi kwa man tip kendiat balik kilet sha asam shwa. Takin ya kata ngamdala ban batai ya pi na ka daw. Ba ki du le ni ba ki ja no namar ha kutu por ba kadon kajing page syong no aku ma kutu por kini ki daloi ki jongi namar kala he than kata ke ilaka bonsen ki daloi ki saitung kita ki acting daloi le ni ki laban ong usop daloi uban page tang ya ka jing ba kajing sensar ka kadar jong gitu ki sinong le ni ki i jaka ki bahap sya gitu ki than bordar Tayo la seha kata kapor kidaloy kiba de ban le ya kata kim sim ya kijing kit kle ni kim la ban penwan le ban aya ki record ke babiang tene kata kadaw kin ba kisadu no le ni kin sa dam no kita ki sinong lamar kumulong hi menta te ki record tengi don henre ban nadu bang ngitip te ngatrai kini ki labang nong pelut ki laja nadu ki 60 plus hikum tu hakitu isnem kelaja Tingin ngin phai biang mata no marada lada jaba ka jela meghalaya to por ka myo ya ke jela bapura meneng le ekran bat puti siam balaski ti lada ngi myo ya ke jela bapura ke jing i jung pi langin sha talap hakwi je ben reune langin dang klain ne ke jing i jung pi lada ngi myo ya ke jela bapura hakti isnem bangi por bangi dan bak asam ya kata te kalau kebatikin amo nomar pi kijaj ben riu jongi kide kijaj ben riu ki berit pai te ya kata te ngin sha namar tang ha ki kendiat snem ki bala lej ha ka jing ngledengi pai tang ha ka kam khayi ka pateng tang ha ki kam ti du yong ro kat no ka jing wan roy le ne ka jing bun kini ki jaj ben riu le ne ki dakhar ha po ka distrik ka jongi le lada dei le ba ngim don la ke jong kata ka bor le ngim don la ki jong kita ki ikhtiar ke bala ai hangi kat kum ke sik chedil te kata ka bala tikina be ngin sha tle be ngin sha yu roj be halor ka hok ke jongi le ni halor ka jing long ke jing man jong ka ni ka jaka ke jongi namar kum bolong him ta boro ki ape sakini ki jaka jongi ka de ka jaka ka bangila ban ong ka jaka ka ba ko itnat ka jaka ka ba kaba riuspa lene kajaka kaba don kimar po kendeu kajaka kaba biang ke kawa kumta ter te ladangim don ki kendon lene ki an ki ban yada halor keriti sencar ke jongi kum kita ki bor ki bala penkup yang iha po su cedil ya kata ngelak tikina pengin sa yo roj be tengah ngasngeu bandong hakani kapor Masuk bandang kejing aku boleh ya iba JJM Nichols Roy hak tu kopor ba ide iwe inang pej perman iba ya i jengai ya kata kejing long bat kejing koridor jong ki brio kejongi te ki balai kren bat ki balai pembej ban penyo yangi kanika bental ni ban penyo ya kini ke distrik council kejongi penyo ya kata kabor ban yada na kejing wan yo roj jong kini ki barjela Te ni ko ban tip ba pikan mau ki rewele hill state atau puan nak dekat Tanjantia Hills pikan mau pilih jakar tinggal ketu kan ngut ba pikan mau ngala ban ken mau ha ketu por da ke jing yothuk khana jeng kiri rang ba ha ketu por ki nong yele hill state ide ba Edwinson bare ita iba HE Pochna da iba GDPD nang ta iba HB Mukim iba HB Dan nang ta kidon sakatu kan ngut ki bangam la ban ken mau ta bang da ki to kana jung kirang ba kide kita kirang ba ki baju le hill state bat ki deru kirang ba ki bala julong kum ki MLA bat ki MDC jong kaneka district council ke jongi tingi ka HSPDP ka wei ka seng san perthai kala ban ku borom mitiki nong yele hill state Tinak len jong pi pat hang ne pidon em jitmu ba pinkan ma borom moi ki bala lait ki ba yakun ya ka jala jongi la pidon em jitmu ban ken ma kerpang ya kiru namam de maki ki ba yakun to por ban yo ka jala pura ta kenya kata ngimpat ia pembej hakan ukur kom henre ngla don ni ki jing perkat ba kum ki nong yalam lani ki nong pralanti jong ka state ke jongi ta na keleng isi ya kata ngin se pembej ke bangi de ban le lani ban ma borom na ka benta jongki
ya kita ngampan la ban ong pi ya mantai te kadon ni kejung tu jong ni ban persa nam ya kejung ya le jong ki